Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat chibun ki tiar ngi ai wai. Kumba uwi uri krau ang. Ban le ka kam ka krau ka long ba phin ik ya ka ei ka ba phin le. Ni ro ha ka ni ka por ni dap ka chung so ka men ba ka chus neu phu man ban yo e ka ni ka lat ban yang so bha ya phi da ka chung ik leng ba ka ni ka sur jing wai chung i ku ble shu. Ka dor barsenong maulas nai ha ka jinge trilang bat ka Swachh Bharat Mission Ribhoi District mentak singi kila penlong ya ka awareness program ban nang kentu susu ya ki paj ba senong ba kin nang ye beteng ye ka jinge le khoi la penlong ru ya ka program ba pher kum ka extempore speech bat kiwe ha ka bala la ru ban ai ya ki khusnam shakinong jom paya masyarakat ibawan balai pat itai dede redin san riam Shushu, hagane kasngi lala aruan pili pajba ya ki laitli ki jing mentoi hapo agane kasenong, ki bakentup ya kawai ka sisi motorable road, bat ki ying baduk lane ki PMAY, bat kawai ka SBM toilet scheme, jong kawai ka long ying hapo kate kasenong.
Yakini ki Kampen Roy, lawan ban pli pajba dai Deputy Commissioner ke Ribhoi District ikong RM Kurba, haka jingi don lang jong uba si warjeri ubadi Block Development Officer ke Bhoi Rumbong CNRD Block, nang ta haka jingi don lang jong ikong Alvarin Syangpliang ubadi Koordinator ke SBM Ribhoi District, uba Garland Dingsun ubadi Block Koordinator, haka jingi don lang ru jong kin nongkit kam ke VO, ke bahapo ke Senong, urang ba Senong ke Senong Maulas Nai uba J10, usamla Syempang Masyering bat kiwei. Ka jingle khoj le suba ka menteri rang badu kari India Narendra Modi ukwa abadu betha sya baro ki jela jong kari kalong ke ek ke baki khun ka me India kimat ya shibun ba ki jingman toy lomba ki skem ba pher ka self help group kala long kala evolve lane kala nang shim shushu iki kam ki ba wat mentaru haka VEC iskep 3 ide kentai but bon sim ishim na ki self help group tef ka jing dan jong self help group ka wan ra ka jing kala hasnong thau ba ka jing ka ni kmilenti ba pen ai ka kti ka mon ka diang jong pi phim dei tang ban ong ba ki kan thai kan shong ha yeng ban ban pe i khon ban shen dei pi dan ro ka bha jong pi ban pe ba ka shnong ka thau jong pi kan long ba khoi ba suba ka shnong ka thau jong pi pe ki khna ha lenti singken kin long ba safe mdei tang ataru pina pe ya ko ka ba shnong jong pi ngi ai ki kit mo kidan ki ban check ba ka to ko ka long na em bandi mo pihak maintain ne kataru ti kita ki kam jeng SSG mentang kila pher kam dei shu tang ya ka kamai ke ji kala dei bon bha ka kam bangila bha phi ba ka jing thumu ka jong ni hi ngape menne ki self ki long yeng lik dan lai spa ndai ka ba mot bangi di bandan lai potli ki group handai hakan ke snong jong ping idan tang R4R tenga kentu irang ba snong but ki seng long me baro but ensure bangide ban yo 100% man la ka yeng de bandan iwe member jong self help group kani ka de ka thong jong PKBOs sngob haban sim kya ya gane bangi baro ka yeng ka idea jong sarkar ban insist la ne ba pidai bandan gini self help group man la ka yeng kalong ba ngi don kam ban pha ya ka no ka jing batha na ka liang sarkar ban ngi syam jing ban penpoy kita ki jing betha jong ni syam man la ki triyen during emergency na dadan kum ka khlam macam senam ro ngi ba ban penpoy ki information sya ki long ye ka idea ka long bala dang idan ki self help group member haman la ki ye ngi pentep nakaliang ja NRLM ngi pentep yo kli ha po district nang to bede ki pentep hablong na block ki pentep ki VOs but ki VOs kin pentep ki self help group members kani ka jing information la dang ipha within adang ipi san kentan re kanta la tip lut borok khoi kliang nata kadang i don kam shisha ban pen klan ya kini ki self help group but ba ngi kentu ipi sobha ban ya support iwe ka jing atre lang but ya pek khmat ya no dan ki ba klan ki dan ki ba kham start ne ki dan ki ba kham telot ngi de ban ya tan lang yaki ngi de ban ya support lang yaki but ka jing ya telihi kan wan ra ka jing job ya pi ki nong ki self help group kani kale rushnong namar kitu ki kam bar khoi bangila awan na do surong kalong ka bitenan but kawai ka banga question ba yang kalong namar ba por banga yu to ka surok bahir syarop ki dan nala on both sides ni ki surok PWD rungi patla bale kuntu so kani kalong ka ba itenat ba ka ba pilai le na kaliang ka snong ka ba mot ba ka to surok kan ne ki post ne lada pila bandan nala on both sides of the road pin duna bandu kloy ka to surok ka ba ar kalong ka yeng jong iba ka yeng PMAY jong iba marsharing kalong ka model kalong ka bala internet palat hado kata ba bat ni ai ko play ya pi ke jing testam jong pi halor ke jing
dalam ki BEC namar kene ka yen jong pi kala long ka model bab ngi berbon ngi desna yem gini yem bedok ngi expect la ngi mudur bendantang lai kamera ma lai kamera ndre hakan de ka sngi ngi la yo I ba pilala ban penmi haduk san kamera ka idea ka jong pi ka jing syai ka jing syampang ka jong pi pilala ban penmi ia kita ki kamera extra sa arteli kata kalong ke ka pangi de ban ai ku ble pi ka jing start jing syampang jong pi ku ble sibun ba ku ble sibun I kong ru ngi kit bok ke ruang ba pinya dan apdeng kamet basat baklai bang Twitter berkumnya ki sobuda ki jatulong ngi iba buon ki snong ki ya lingba molon snai baladangi kum ko block office ki wara ke development hani ka thong snong molon snai ko basuk yang ngi bengin lek ki snong ru te nama kata habai dei ki kam MGC spasi ngi so thu bahanu snam maladak ladu menteri sibun teli ki kam nama ka jingwan jong ni ka klam ngem yo menteri ia pani song yeng teng ngem yo asu taban mi ni yeng ru reha kan ka snam momentang ai ngo yu blai nombok nang thau bola pelat pan inginan ka klam le sti ngi pat lat na ka sispa an rei ngi la yo lat pan mi pat ba kum ni ban skap khanjat pan ai ngo yu blai bola pelat pan nginya ye hikam ki bedai ba kan ka kam sispa singi ye kimi nanti ba ha kini ki benai ki banwan menta ha kini ki anu snam ubang wan ru ngilang yo wan petulun ye ni kam sispa singi ni kam sispa singi ka dei nam ta jong pi pat ba om dan bala ban simeka pa di kimi nanti ba ki jingwit ko mala klen mane ken laj yo ning ba ki snam thamai uban sawan habai de ki yeng boduk ngani tu EP ha kan ka awas plus ka bangile menta ha ka blok bohdembong gidan kumbasan hajar teligi yeng ki bangila identify ban yo biang sisien ya kini ki skim yeng boduk kumamot ban namol snai de buon teligi yeng yang kan ka sthang ka jok pi chane du ki buon teligi yeng pisor yo ha ta ka thup awas plus ka ba ngin sa sanction na te na blok te kalong ka igi ka ba nakalang ka blok hingi bor ngilong ka khti ka diang ngilong ka khti ka man nam ta ka jong phi ka snong hi gidan hang tai ba chakri ye phi poi ba omon chakri ino te gi khmi nanti ha ba kum kini ki scheme pat ki wan chi snong jong phi kum kini ki development ki wan chi snong jong phi soba shimika kum ko de ka jong phi hi phri ban le tra ye ka tambah kan mau wat num kam trai pat kata di koi ka kwa ban ong ko video ye phi ni ka por ilong iba bahabriu badu donut jong iru ulong bakui bubakloi ban irap naga benta ka jong pi naga por Singapore ada ngidon kam kano ka benta naga leng ka jong I im ju kernga isong bet tanggawai kentin go ahead ka bamut yat sakmat kata ka dai ka ba pensngo yo mensim yang I kum ki samla ki batrai naga benta ka im lang ka salang jong pi kinong song snong hang ni don ni video jongi video clip video jong bhorambong sarsi warjri ibolong way na ki video iba jukloi ban yarap lade jukloi ban le yakno no kam ka baphan ni babatam naga benta ka imlang ka salang kene ka sngi yang ka ba nagalyang ka Swachh Bharat Mission menta piong ngiladep kan ne ngilayat kum ne kalakut commission ke jongi menta kalong ba kalong mission impossible kabut commission ke bagi nang yat ba kini commission ke menta ke commission for challenges ngani tu EP kum ke executive committee jong darbar snong maulsai sibun ki challenge bam pihak ban le menta khnang ba phin poi siau tau julong na ka jinglong ODF ke jong pi Syakau ODF Plus ODF Plus kamut bangihapan Q sistem syakmat kemudian bikin susakut hakjul nakapor syakapor kum ginong yalam snong kum giri orang ba kikiran kiong bangikwa ban Q po snong rai nakane ka mission ka bangidan menta ka Swachh Bharat Mission kaong ipi ba ka mission kabau plus ban wara ya ka jingkala po snong kam dei na ginong yalam ka dei nafi kinong song snong menta subo lada pisna ai pankhana yui pankhana jong pi badan koi ka thliu hai bor ai pi pisna ka dei commission kong menta ba pihak ban sna extra sai wei thliu nang ba tu dei
plus na benta ka snong ke jongpi ka bamut bagani ka mission benta kan sawara hapo snong hapo tau kum mangala batai pi hang ne ba belai bangisna ni don kam manchna atli gitliu hapo ka ying ka sam ke jongpi ka jingmut ka long ba nang ni sakmat mut bagani ka sebo ane kani kata ka ek ke ba penmi mangi ngin pen kela pisah lan ngin pen kela sebo no ya ka